Organizing Committee KSU Mawlai Circle haka arpu pra bat arpu khandai tere ujembang araja arpusan kala penlong ke jingkhenra ya ki mender ki bawan trei haki benta jongasnong Mawlai kata haki Thaiñ Mawlai Īewrynghep bat NEHU. Hakani ke jingkhenra na kalyang kaseng kala lap baki mender ki bawan trei shakite ki Thaiñ ki batrei haki kam mystery bat sna pandal kim shamladan kinu ki kot ki sla ki babiang. Hakani ke jingkhenra ke circle kala yo ban Pynher Krad Kumba arpusan Ngut na Thaiñ NEHU bat Kumba Ngut na ki Thaiñ Mawlai Īewrynghep. Na kalyang kaseng kala penpau bakandang penjuri ke jingkhenra ya ki mender kat baka sorkar kampat la ban pentrei kam ya ILP bat Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers 2020 Amendment. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya